ki parungit ba iet bat ki parlok baro ki be page yakni ka program lemba ki YouTube channel jang kapalang Presbyterian Umpling. Ha ka bon ningkong nga pdiang sngewbha phi shaka jingshakri yo blay. Bat ngidap da jing sngongu ka bakraw yo blay bla penyo hangi yakni kalat sai sin pat. Bangin don yak ban penlut yakapor shipor ban shakri yo ha kani kasngi. Nga pdiang sngewbha ban nga ai khublay phi iwe pi we. Bat nga ngait scam bo blem Kyrkhu yigi. Lembang kani ka jingshakri ka bangyo. Akan tu ye phi ba phi don hal ka jong ki yeng ki sem ki jong phi. Ba phi sim bentalang ya ka program jong ka jingshakri. Bat nga ngait ba leng ba jong ni ka por. Pinyo ban mat ya ka jing Kyrkhu ka bakraw. Ya ka bo trai udon. Ban the sai kerhai nak benta jong phi. Tong ni pendam ha ka Jingrwai. Kokpa jungi yubap neng. Gidap da ka jing sngongu ka bakraw yami. Bamla penyo hangi ya kani kalat. Bangin don sa sisin pan aki kejat ki bakut ki jongme. Ban mani yami. Tu isne ya ban long ringkat lembat ngi lemba kani ka jingshakri ka bangyo. Ya lam da lo mensim bakut ujong mehi. Naduk ka sdang haduk ka wai no jongka. Bakan long ka jing Kyrkhu ka bakraw yang i wei pi wei. Ki ba ye shimbenta hakane ka jingaseng. Pdiang ye ka Jingrwai ka jingkerpat jungi. Nabaka kerteng jong trai bo nong penim ba iet jungi ucis ka sengipan ye kini menta ba atu lakerta. Amen. Tementang ni shimbenta ye ka jingshakri ka jongi da ka Jingrwai ye ka Jingrwai ka balai spa arpupra. Ka Jingrwai ka balai spa arpupra bat hadin jong ka Jingrwai. Ngan sngewbha ban kerpat i master Nongrum. Nongialam yingi hak ba Pule na katin ka jong blay bat banbo hak Jingrwai. Menga ide kutra Jesu tang bandin ye galabai nga kamya me ku kenrat banya perte barolai hakadonut kakti jong be kalatre kakti jong be kalatre Abuneng di haka kendo don chen ria T.Bn.K haka mensim ban pentemai tangi chen ria T.Ule kalong ten rai balatung da ule balatung da ublehi kalong ding bla mehabuneng kalahyar syaka perte ding bantangka pop ka donut hadu banda lut kantre Kam lip jiu nom Gad basa uble kande Gad basa uble kande Kamen simba julong suda Kasako maklem dawai Pan pen sungan shem da lele Like a jingy crowd tribe Tangu Jisu Oban pen ko dang yanga Oban pen ko dang yanga Haswa bang ini lang ublay Jingrwai ngan pasngo kat tu kat ni kintian bukhoi ka jong ublay kapa ngilaban syam na kisam kapa kanai puwai
ikan T.N.K bakhui ke jong ublei ke ongkum de. Uta ubasang hakajaka bari jong uba hakli tam unyo yaina hapo ka jengka jong u badan bor baro. Ngan ong saphang utrai ulong ka jaka re jonga bat ka kut jonga. Ublei jonga ha ubanga shania na baun perlat yame na kajing na kasang khawya ka jong unong riam pat na kajing apkhlam bapun snew. Untap yame da laki snare bat hapo ki thap niang jong u menyo ri yaladi. Kajing shisha ka jong u kalong kaste bat kate ba. Men om syap tiang ye jing tri men mit lam ni na uknam baher mesngi. Na kajing yap khlam bayat hakabadum lam ni na kajing penjot kaba penjot men sengi. Naba me atrai me long kajakari jonga me la perlong ye u bahakle tam kajaka syong jong me. Kan om ja kabas new ye me lam ni kono kono kajing yap them kan om wan hajan kayeng jan jong me. Namar ba ulabu yala kajing hanga namar kata ngan pendiem ya u ngan kentiu si jong ya u namar ba ula yathu ya keteng jonga unkhot kerpat yanga ngaru ngan phai ketien ya u ha kajing jinjar ngan long lem bat u un pelaj ngan pelaj ya u bat ngan pen brom ya u ngan pen hun ya u dakaba slem kerta bat ngan pen i ha u yala kajing pen im ublei in Kyrkhu namtai kini kentien ke blok sngo nak ketien bakho kajing u kini liang ublei hajing Duwai ko khpa jing ba hamneng Iwan hajan jong me ko try hakani kapor ni kelemat man aingu namata ke kerteng bakhoi ko jong me mamla dalam kat lembat ngi kum ki pat kum jingshakri jong me hoi atrai ningkong atrai ngi long tangki prieu ki batlat atrai hoi atrai ngi wan hajan jong me daga jing snguret atrai man kerpat ika jing map ki pop ko jongi naga jing sne ko jong me shemingi atrai kumni kum gilong atrai bat dodon kat lem atrai bat ngi hakni kapor ha bangi yo atrai man perlong ikani jingshakri hakani ka ying bakhoi ko jong me hoi atrai pendap me atrai namata kani ka khubor ko jong me kan atrai abangin se yo sngopat atrai nang shakri ko jong me shemti yangi ni kapor atrai bat kumjuro atrai nang don kat lem atrai bat kapalang ko jong me hi atrai hoi atrai krat ni aingu yeme atrai kanrat wat happening kani kapor jing kan atrai krat bangi mat happening kani ka jing poi kani jing pangkhlam COVID-19 ring aingu ime atrai bemisum la el ka jong kapalang kan atrai mela ai atrai ka buat kabor ha kapalang ka jongi kan atrai mapen poi kani ka khubor jong ka jing kan atrai haki yeng kisam jong ki ngai atrai hapok kapalang ka jong behi kumju hoi atrai kumju ringi kerpat atrai menang dan lem rengkat atrai bat ki men siem ki bokodor kan atrai ki bat rang kan atrai bat yas ko khubor bakhoi ka jong kan atrai bat ngi sai sin bat ngi ai ngu kan atrai baling ba kani ka kor putrai krat bagi penongkam ling ba kani ke media ngai scam kan atrai ba kani ka khubor jong ka jupun ka jong me kan poi kan atrai hamban laki yeng jong ki runget ki batlang ka jong me kan atrai hoi atrai si bentaru atrai ngat Duwai atrai krat namta ki shakri ki jong me kan atrai krat hoi kumjuru atrai krat namta i pastor kan atrai krat ibadan ka jing ibadan ka benta ka bakrau kan atrai kan krat kum hakani ka por Nongialam atrai krat la ka jong ka balang hoi kumjur atrai namta ki tepen masan atrai krat ki rangba balang kin atrai hoi kumjuru tamata ki jingseng khna atrai seng samla jingseng thai bat hadu atrai krat ki jingseng ying dong kin atrai krat menang yelam ye ki kin atrai krat menang ai ki kin atrai krat kajing ja thai kin atrai krat ka ba naka khet kajing snei ka jong be hi atrai krat bat kumju krin atrai krat kum hak di ka por ka krat bi kendu kin jing jing le kin atrai krat wat sha kin atrai krat mungkin long kata kin krat ki ba in sok kin atrai krat manchu ngap halade kin atrai krat re ai kin atrai krat ba umun sim jong me kin atrai krat un kran hangi kin atrai krat wat happening kin ki jing ka bangi kendu kin atrai krat ba min hi kai kin atrai krat yangi bangi dei kin atrai krat bani wat kin atrai krat khamat ka jong me kin atrai krat yang jing isnei ka jong me kin atrai krat ba kumno kin atrai krat ngin la kin atrai krat banang penjana susu kin atrai krat la ka jong ka jing nget kin atrai krat kenang ba atrai krat ba kata ka buram ba khrau ka jong me kin atrai kan pau ni wei kin atrai krat si bentaru atrai krat ngat Duwai ru atrai krat tau ki wei pat ki balang kin atrai krat ki badan ki ba
dan hak ni kapor kan atang gerat kiba pasai kan ka khubor jong ka pun MA kan atang gerat haman ki yeng wilong yeng atang gerat don kat lam bat ki wai ru atang gerat ki men siem ba kodor kan atang gerat ba meru atang gerat men pen men ai ki kan atang gerat ka jing ja thaj ka jing ha ka men siem ka jong ki kan ran don kat lem atang gerat ba nam ta ki nok sun syar atang gerat jong ni ka jela ka jong ki kan atang gerat ba hoi kan atang gerat ba ling ba jing start ka ba me he men ai kan atang gerat ki kin la kan atang ban ya khun nam ta kan ni ka jing e ka jing ile wi kan du atin atang gerat nam ta kan ni ka jing pang khlam ko COVID-19 bot komjor kan atang gerat duwai atang gerat ben don ran kat atang gerat bat ki police department kan atang gerat ki badan ka benta kan gerat ban ya dai yang ni ki jaj ban reu kan atang gerat nam ta ni ujing pang khlam hoi komjor atang gerat nam ta ki health department kan atang gerat ki nurse ki doctor kan atang gerat ai ka jing start ba jing pang bawan nak khet ka chume kan atang gerat kan ye lam ye ki kan atang gerat baki la kan atang gerat ban ye dai ni pai lang ujung me semti yang ni hani ka por i we kan atang gerat ba to ai teng atang gerat ba jing isnei ba ka jok me kan atang kan hiar nak khet kan atang gerat kan pen im biang ni si sien kan atang gerat sem ni kum gilong kan atang gerat ni buak ni kini borok kan atang ni kerpat kan atang gerat ha kerteng badan bor tam juk try ni pen im angin atang gerat menta sum syukur amen. Mentang ni poi si kebenta ka benio sngo. Ya ka kubor na ka tien ka jong blay leng ba ka Jingrwai ka bakerpang ka benio ni master Khrawbok bla. Is gone, my heart is full of sorrows. I can't believe how much I've let you down. I dread the pain that waits for me tomorrow, when the sun reveals my broken dreams scattered on the ground. Please forgive me, I need your grace to make it through. And all I have is you, I'm at your mercy. Lord, I will serve you until my dying day, and help others find a way at your mercy. Forgive me. I can't believe that God of earth and glory would even take a time to care for a sinner boy like me. But you know I've read in the Bible that oh sorry how he bled for my and your forgiveness while he was dying. Oh, that old tree, please forgive me. I need your grace to make it through. And all I have is you, I'm at your mercy. Lord, I will serve you until my dying day, and help others find a way at your mercy. Lord,
It's all I have is you, you. Bentang ia poi syak bentai yak ban snap on syak skor yak khubon nak tien ke bakhut ke jong blai. Sai sisien pan nga ai khuble ya pi ki parwet be iet bat kitu barok ki pech ke program. Hak kerteng ke jong try bo nong penim ba iet e jongi u Jesus Christ. Ni ai go yo blai bla penyo hangi sai sien pan yak ni kalat. Bagin snap on syak skor yak khubon nak tien ke bakhut ke jong u. Bat nga ngait scam bo beliau ni lam yagi leng bajong ni kapor. Habangi don kum ni yak ban penait jimut ban puson ban syak skor ayu ba kaktien ka jong blai ka don ban kren. Nak benta jongi iwei pa iwei. Ban ngam atatien bo beliau Kyrkhu yagi leng ba ka jing syak skor yak kaktien ka bakhut ka jong u. Kum ka jing slok tong ni pai syak benta nak kaktien ka jong blai yak ba phila ban syam nak shiti syakin Nongrum Kal nong kaba pra, ker khot kaba arpu pra, bat arpu kundai. Kiktien kiba ong kumni. Bat ngia tipru baki ke baro kia trailam ya kaban penbha ya kita kiba eat yo blay. Ya kita ken ya kiba lakhot kaba kum ka jingtmu jong u. Namar ya kiba ula itu lupa, ula tmu lupa ru banlong kiba shidur ken. Bat kadur ke jong kun jong u. Bo nyok long u bala kaning kong hapdeng ki babun ki para. U bleun Kyrkhu ya ke jing syak skor ya kaktien ke jong u. Sai sien tong ini pendam ha ke Jingrwai. Kokpa jong i bab neng. Habangi don na ke bakum ke ni kapor ban sap an syak skor ya khubon da kaktien ke bakhut ke jong me. Ai bu men sim bakhut jong me un kren halo jong me. Baka kubor ka bangin yo priang. Kanong ka bor ka banya rap ban kersyan digi. Bangin la ban yang scam ka di ka partai ka bangi im. Hapdeng ki jing baka jingile ka bangi mat kendo. Pdiang ya ka Jingrwai ka jongi ha ka kerteng uji sungi pan ka ni paro. Amen. Kapang ya ka bangakwa ya ka banya slok lang. Nak benta jong pi leng ba ka ni ka benta nak tien ka jong blai ka long. Balai baki jings niu ki wan jialong. Balai baki jings niu ki wan jialong. Parang biye baki lok ki ba iet ki jong. Ka jingduk ka jingkerdu ka thma ka nem sniu ka jingepat ya pra ka tu ka tim ka jingeshon ka jingebishni ni ke jingya pot san chieng ki kam ki ba penting pen smit ba ke jing pen kane ya ka an ka kanun ki jing julor ki jing slay ke eryong ki jing pang ke jingyam bat ki wei ki ba bun ya ka bangi ngimla ban jelut yaki kini ki aja nakapor syakapor bat kini ru kinang ye ja habangi pet bat puson ya ka jinglong jingman jo kapor ka bangingim. Kini kilong ki jingsniu ki bangingi mat bangi ya kendo haman ki klemat ka jingim ka jongi. Baka jingkli ka bami na ki babon kalong balai kini ki jingsniu ki wanjia. Ngintip syai kini ke jing sisya bo blai simla penlong kini ki baro ha kani ka perthai henrai ka dau baro ka long namar ka pop ka jong ubrio u blai simla thau ki jing sniu ba ka jing sisya kini ki jing sniu ki don haba ki don na ka perthai ki pen sngosi yo blai ki kemi ki patemen ki jongi kat kum kaktien ka jong blai ka blai tho bu adam bat kaim bakasin hakawei ka sien habakila im haka jing suma sukher ka biang ka jong blai ki mat ya ka jing Kyrkhu baka jing don ringkat ka jong blai henrei hadien kata kila lepop
บัดกบมีนางตากะลงบักกิละเวงเนาะยาอุคนเป็นเรียวอุบลวันชักประเทศนากะจิงเดย์บดุเบลกิดอนกัดตัวกันนี่กิจิงสเนียวอยากบังงี้ฮับันมาดนะกิกบังงี้ฮับันมาดบัดกะตากะลงนักดาวกะปอบกะบลาเลตะกิไว้ปัดบัดกิดอนรู้นามาร์กิจิงเลกิจงอีบากิบะบวนกิจิงเจียงิมยาดันบันตายฮักกิคัมสเนียวเป็นบันกับบางอีดังเอ็มฮักนี่กับประเทศกับบปอบบารอกิบเรียวลากะลองยกิบะพานี่กิบะสเนียวกิมาดยกะจูกะจิงกุมบักเตียนกะจงเบลกะกอสเปลกะจงมาเทียสกำลังบะสันกะขอดกะบะเศร้าผู้สันกะองอีกดิกันเตียนอุพารุโยสลับฮากิบะฮอกบัดฮากิบอมฮอกเห็นไอ้แกก็มาสมองพลากลงมาคัมเพร์บวัดลากินีกินใหญ่เจ้าอุเบลอุลาบันเป็นดอนกัมอยากปอร์จงกับจิงสเนียวน่ากับเป็นตากับจิงผาแล้วดังงี้ชายาอูแล้วดังงี้ชารูอยากจิงยาลัมกับจงแล้วพี่ลองอุคริสตานนี่กับคริสตานก็โดนกับจิงกุลาร์โนเบลบักจิงชิตอมกิบพี่กันโดหากันนี่กับประเทศหากไว้กับสงีกันสักกุดเนาะวัดสงสิกทั้งไม่คิดนี่กิจิงสเนียวบาร์เงยเอาเบลตัวเทียบบูเบลอุสุมาสุเคร์มาอูปัดยัยอับปัดยัยชาสลัมอยากจิงรับนะอูเบลอุดันริงกัดบัดพี่กันอมดอนกันนูรูกับสเนียวกับบัญชีอยากกับพี่พิมละบัญชากับสามกับสาวพูกับขดกับบันนิงกองกองงลาบสเลมเฮาตรายเตอุลาเดมหังบอลุยสงอรูอยากกับจิงกังจงวลากิจิงสเนียวกิมีนักจิงฮับกับจงเบรียวฮักกับปอบเห็นไอ้กจิงทมูกจงเบลกลองบันเป็นกลาดอร์เนาะอย่างงี้ชากระดอร์กจงอุคริสฮากิเอบาร์นามารกตากกจิงทมูกจงเบลอุเบลอุปันดอนกัมอย่างงี้กจิงสเนียวนักเป็นตากจิงบากจงอีบันเป็นลองอย่างงี้บังเงินลองกุมอุตาอุบภาชิชาหากนี้ก็ชิติสกินองรวมกันลงว่าพระกันขดกบาดคุณได้กักเตียนกจงเปลกองนามารยากิบาอุลาอิทุลุปาอุลาทมูลุปารุบันลองกิบาชิดอร์เกนบัดกระดอร์กจงอุคนจงอุบุญยอลองอุบลคานนิงกองนับเด้งกิบาบุญกิปาราตรงนี้พายเสียกีอาร์ตลีกีบันตาคุมโนบูเบลอุปันดันกัมยกีปอร์จงกีจิงสเนียวบันวันระจิงบายังอีกีเบรียวปัดกับบันตากับบันนิงกงกีจิงชิตอมกีเป็นจันยังอีเชอุคริสกีจิงชิตอมกีเป็นจันยังอีเชอุคริสกีดอนชิบุนกีเบรียวฮากับชิเซียนกิมเตะบัญชาสกอร์ยาอุเบลกันสันกีกันโดยกจิงกลากับจิงเอ็มจงกีฮับกิมาดยกจิงเอกับคราวทำไปกันนุกซาบังอีปุลีสะพังกับจิงเอทุกขณะอยู่โจนางี้กันมาคุมนูบุเบลละขดอยู่บันเล็ดอยากบันยาลับฉันนี่นะเบบัดฮับอุลสงับอยากตากระจิงคดกระจงเบลเกยกับละเจียกลงหากระจิงชิชาหากระจักรบุญโกอยากจิงคดกระจงเบลอุลเล็เป็นมันชะตาร์ชิชกันนี้กลงเกยกับอุลเล็ปรชาอยากมันกับขวดกระจงเบลปัดหาบอุลเล็กุมตาหาบอุลเกี่ยวดักเลียงนัดจบบันเล็ชะตาร์ชิชฮับเร่งกับดูเรียวกลาวันกับเอริยงกับคราวกัดหาดูปากละปอยกับปอร์อุปูดหากบาละฮับันเบรนโนอยู่โจนาชักดูเรียวบาฮับลเบรนอุโจนาอุลชะงูเอาดอก
lai sngi uladon hakakpo jong dokha. Bahaka bakom kata kapor haba uladon hapo kakpo ke jong dokha. Kalau don ke eke kapla kren hapo jong. Ban penken mau yuhu ya ka ka baulale persya ya kamon ka bakut ka jong play. Badai hang ni kan bahaba udon hakakpo jong dokha. U kendit penriu, u kala ka pemut, u pai show play. Badai hang ni bah preng ke jing pat ke dok not. Nawar ulas ngoto ba shim la le ya ka ka bau play ula pa yuhu. Ula doi show play. Ban kerpat ban pelaj yau nang ta. Ba ondau yo ya kalat ban nang kakpo jong dokha. Un salet ya ban pendap ya ka bala pa yu. U blai ula syak skor ya ka Jingrwai ka jong. Ula keren hau dokha bu dokha ula leit serengko ban preno bu jona ula lait im. Ka bala jia kalong bu jona ula la ya ka ban pendap ya ka jingkot ka jong play. Lapen ya u nak kupo jong dokha. Habangi Pule ya ka tien ka jong blay na ka gospel ka jong Marcos ka lang ba khandai ka khot khat sa hudo arpnyo la ya thu hangi sepang ku pau ba don yo khu no ba pangbor. Uni ku pau lo wan chu Jisu ba lo hong. Ko no hikai ngalawalam hami yo khon changa u ba don min sim bom nang kren. Shei ru bu lap u lempat yo. Tiu sei tertho baru kriat ya ki bniat. Bat unong swai ru. Kajing si tom jong uniu khon kala pen kulmar jingmot yuk pa. Bat kala pen janjar sat yuk. Om tang yuk khon henre yuk paru. Dan lat syuk na weipat. Hak khado namar bola kot kalat ulawan lam syuk Jisu. Bahamal senyoi yu Jisu utau mensiem ula ringkat tat yu. Bahaba ula kalon haka kendau ula ksat udah sei tertoru. Abu Jisu yoi kani ula pecuk bawa ula keli yu. Nado menu kani kalajia. Ukpau la yato badang nado kapor men bau dang kena. Uji penok jendairu yu haka ding badakium. Ban penjat yu. Uang syuk-syuk lada mela. Ku nong hikai. Tui senai yangi. Matui rap yangi. Ngasngau ba uni ukpa. Ula perkhan. Baka ni kalong ke jinge. Kapa krautam kapa ulaya kendo. Pada omdan syuk. Kanu-kanu kapa kamsni palat banyak ni. Ulawat, bad ulayai wat, ikilat, jingarap, yok kumno, don mano, uban isenay ya Jisu, ulapai sya'u baruloong. Lada melak bangay. Ki baro, kilong kibala, ya uta, ubangay. Uni ukpa, umpat juesem yanuru uban ai cingkermen kumba Jisu ai. Kumni hi lapen plit no iki kmat kiba matla. Pat ki skor kiba klut jang. Bola yam jam ringkat baka cingker pat deka cing jauh umat wong yu Jisu ngangai atrai to ya rap ya ka cing bam ngai jang. Jisu balu yo i uni kupa. Ula pai si uni ukun jangku. Ula sneng yo tau mensim bam kuat uba don hau tau kena. Udang ko mensim bam nang kren berbakalut. Nga hukum yami tumino na uhu. Walay psot syo ru hau. Kumta hi ula lenyar. Ula ring kertat. Bad ula mi no. Bad uta ukena ula yokia. Kajingpang jong ni ukena kala penlong yo pa jong u bon wan shu Jisu bala pen scam ya kajinget kajong. Parwait bihit
Kani kalong ka belajar. Haka jingem jong ni ubriu. Bakani ka jing sitam kaluan jia hau ni ukun. Kalau penlong yu pun wan syajan ujisu. Udon way win sini jong karyul we ulahap nakatrin. Anda ulahap nakatrin. Lai tu bakani katrin kalau yu ya kejat ke jong u baulot kot. Kejat jong u kalau kot. Baulot ong ini kentian. Ngadon hangta lak dia kejat. Haka jingdom ban ngayo snow bu jisu tiet ya ka jingkang ka donut jonga. Hapo jong kinar ka lentirel. Ngaple ya ka donut siu jisu. So way padu briu. Ubam snow don jingmot syo ban im. Haka di ka perthai. Bapa kali yu balai bamelong kum ni. Ula juba tak bolong. Ilok jonga ilak klat no mensim tayo. Ngabut ya I syadu shalom jingtap. Menta ngadon kam yu Jesu. Lok pa iit. Pilak ban mat sibun ke jing thang ha ke jingat lenti jong pi ha ke ni ka perthai namar ke jing jia ke bas niu ke belawan jia ha pi ba ke yeng ke sem ke jong pi bat bun sien pisngo bomdon manuru ubala ban ye rap ye pi ngaong ye pi ya ka bakum ke ni ka por pai shau Jesu ubalong ulok ubah jantam bat ubak loy ban ye rap ki jing ki jingele, ki jing sitam, ki long ki lenti, bat ki lat, ki ba penlong yengi kum ki brieu, bangin wat yu Jesu, bat ladang ilang ban wat yu, dak donut baro, ngin shem yu, ka benta ka baat, ki jing sitam ki la ban wan, bat kini ki jing sitam. Kila banwan ra ya ka jinglong ka babha yangi. Lada pisnia bha yu mau khoro khoram. Pynwai ba lada pila snia bha yu uni umau unlong ubabhadur shisha. Kalong kumta ikini ki nong ki bri ki basnia mau. Na ki mau siang ki bam dondar bat habaki snya bha ki penlong yo mau ubawan ka dor kadar ka ba itnat yo bangila ban pendon kam hak ban tai ki yeng ki sam ki jongi ban snai ki kenro bat kumta tar parwet biet bat ki lok ki ba it ki jongangi kan mau ka e ka belajar yo ujok ubalong ubriu jong blay. Balong ru kanuksa ke babha. Yanga bat yapi. Ublay ukot yu ubriu. Ubam syak kenopop. Hakapor ke belingkot ka jingem jong ubaro. Kalong ke bedap tang de ke jing jenjar. Hakamet bat haka jingmut ke jing perkat ke jong. Kalong ke basisya. Bomla ban yoi ya ke basyalendat jong. Ni ke ba un siyo pdiang haka lawe jong ka jingem ka jong ka ban sawan. Da ka basngono mensim. Ya ke baro ka ba ulahap ban do no. Da ka jing sitom jong to jaw ka bulay kendo. Utojau belatap baro siren yang nado kli haduk jat. Dak bak syak keno ben halak jong ki perlok ki perjor jong u namar kani ka jingpang ka umat uya kendo. Dak ka jingdo no ya ki khon ki ti bat ya lak jong ka tengah lembat ki jingdon jingem jong u baro. Dak ka jing snow bo blay ulai inono you. Ujub usem baka jingyap ka kamla sibon ban ya ka jingem.
Baruang haka kitab ujub kalau nang balai ke khat ke khatway yakni ke kentien. Balai bangam syam layap no nado kakpo. Balai bangam syam kut mensim habang lami no na kakpo. Kat ba ujub udang yat lengba yaki jing tenjo ki ba Kapoi kapor ulawan ka jing sngo tho apo chung. Boblay udang don. Ublay udang eat you. Udang yai pendap ki jing don kam jong u baro. Uyo i ba shalandat jo ka jing si tom baro ki don ki babha purlo yo mat ya ka jing pen pau syapang ka jing long hok ka jong ublay. Hak jaka bun keli ya ka jingba ka jong blay ka boong balai ba ki brio ki ba ki mat ya ka jingja ki basniu penban ula penlut ya ka por ka jingem ka jongu hado ka bakot da ka baungai bat shania lot au blay ula ong hakal long ka basaupuan ka khat ka basan bat ka ban rio ngalio snow syapang jong me da ka ba shuyo snow ka skor Henry menta kakmat jonga kayo ami namar kata nga isi yala di bat nga kala ka bamot hakadomet bat katepay ublay ulasnya yu job hado ban penlong yu bon mat sisya hado kano ka bor ka jong blay ka tre hapo ka jingim ka jongu ubri ubariu blay ubri uba bianglut na dong syadong. Hendak apa blay kuat ban pen bha yu, udah snia yu, ban pen wandur yu, ban pen long yu, bon mat, dah ke jing mat, cuma jing semensi. Pada ke dok nut paro. Hado kan no blay ulong bapa. Ngitip siapang Nelson Mandela. Bolong ubri uba paunam namar ke jinglong ke bapa. Ban ka mensim ka bakloi ban ma hakapon man baudang samlau le yoi ka jing ya per jait ben rio ka jing ya smau per jait ben rio hapdeng ki doli bat ki doyong hakaba ki doli ki la sinchar don bor hado kata wala kim da dul day ki ba bon pat haba yu New York ba ka jing bon rio ha kari South Africa Udan ke jinget babaro kidai banyalong kumjo klemdon kanu ke jinget per baula persyang banwan ra ya ke jinglong kawai ban pen urlong ya kata ula pen yaso eli hakam sign hima sima dak join haka African National Congress ni ANC bahadien kata ula sing ya ka ANC Youth League dak Nonggialam ya ban persya ya kan ka jingle don bor jang doli panamar kan ka jingle akas nem khat khandai span ripusau ula syakam bahdi mlo syakam larai ya ban set patok yu shijing im Henry Kibreu nakaleng setelah kapertai kila doa ya ban pelat no yu kidon ki Jingrwai ya balat ho bala penlong ru ya konsert ban penpau ya jing persya ban ka pressure ka bajur kalauan ban khado khadwai house name khat khandai spa khandai pau president jong South Africa u FW de Klerk u bedei u doli ularai ya ban pelat no yo Nelson Mandela na kayeng bendi. Hapreng ki arpunyo teli kisnem men bau don hakayeng bendi. U Nelson Mandela simla syong tat ban kner ya kiti da ka bau yai pen priang ya ka kubo jo ka jingyama bat ka jingelong shitali. Ula kalalong u president ka South Africa. Bau snem ka khandai spa khandai Pulwai uliyo priang ya ka Nobel Peace Prize. Kabalong ka jing ay buram ka bakraw namar ki kam ke chang. Ya ka baulale. Nakabenta ka chat benriyo. Bat nam takarihi
barok kawai. Kaperthai barok kawai ka kan mau ju namar ka kubor jo ka jingsuk. Paka jingelong shitli kaba ula ai menba udang don haka. Kani kalong ka ka kam ka bakraw. Kaba uni ubriu ulale. Banwan ra ya ka jingkla. Hapreng ki jing sitam ke blomat ulai kendo. Ki jing siapan sitam bain bandon haka ying bendi. Utip bakawai keski. Unsa yo ban kait yo so ubabha. Uban long ka jing Kyrkhu. Ya kata ka jingele ke blo yeng banyale. Lok baye. Ki jing sneer ka bangimat akini keski kila ban penok men sim yangi. Kila ban pen kuslai yangi. Kila ban pen long yangi bom dan jingmot syo ban ha kani ka perthai. Kamtam na kadaw jong ni ka klam jingpang COVID-19. Liya singi don sibuon ki jing perkhat ki bakia ki bang ngimla yak ban sngo tho. Ban ngimla ban pdiang ye ki kumbaki kilong. Kala ban long bapi sngo bakani ka klam kan sabam do yagi. Ni ka di ka jingtem ka jong blay persya yak perthai. Ni kila pila banong bakini ki sngi ki bakado kumong manore. Day hang ni ken. Bagi yo sngo bagi ktien ki sawajam de ki komplain ki paper nadu berit hadu bakraw nadu beduk hadu beriuspa nadu bebid hadu basta. Day hang ni ken balaten jo ya ka jinget ka jongi kom ki breu ki jongblay. Ngilong ki breu ki bedap tang de ki jingknyum sudah. Ngim don jinghun. Kani kapor ka bau blay penjia knang na ka benta ka jingkmu ka babha ka jongu yangi. Kala ban long bau blay kwa yak ban thau thamai yangi. Tungen tip bahabadon kami ka don ka step ka bapernai. Habadon ka jingdom ka don ka jingshai. Habadon ka jingpang ka don ka jingpenkia. Habadon ka jingyam ka don ru ka jingrki. Habadon ke jing sngosi ke don ke jing kemen. Habadon ke jing yap. Ke don ru ke jing em. Ngimla banyat lan. Nekini ke jing sneo jong di ka perthai. Henry ke don kam yingi. Bangen yai ne padu Jesu hasil ter ke jing em ke jongi. Badla dangi sngoto. Bangi long ki nong pop. To ngin IT yala ka jong ka jing im ka jongi show Jesu. Da ka bangin kala ka pamot. Ha ka bakom ka ni kasngi. But ay ba ka ni kasngi. Kanong kasi ka bansa jing kan mau yangi. Bangin nget but priang yo Jesu ha ka jing im ka jongi. Bala kloy ka ban siu ya ka kuna na ka benta ki pop ki jongi. Nang bangin yo ya ka lat ban mat ya ka jing im ka badap. Da ka jingsok baka jingkmen. Haka mensim ka jongi. Kenang bangin la banyai im ka jing im. Ka babha. Na ka benta. Ka kerteng. Ka bakut ka jongu. Parang wait biye baki lok ka biye ka jonga. Kung mangalong bagini ka jing sitom. Ka bangingi man ngi kendo ay ka bakom ka ni kaski. Kila man penok mensim yangi. Ada itungin pet. Bashan dat jangka. Kitan ki babha. Ya ka utray kwa yak ban penpao na ka benta chuki. Ya ka bangidon kamban le kalong. Syunget bat pdiang hiu. Namaru blay ti kwa yak ban tau dor yagi. Ban penlong yagi kumukun ujang kui. Proses pa yagi. Da ka jing iit ka jangku. Ublay un Kyrkhu yagi. Lang ba ka jing slok nakaktiin ka bakut ka jangku. Duwai bo blay long ringkat lembat ngi wai pi wai. Nakabenta jong pilang baro. Kiba snap ki sha skor ya kaktiin ka jong play. Un Kyrkhu ya pi bat ki yeng ki sam ka jong pi. To yai pen scam ya ka jing. Ha ki sngi ki por jong ka jing tan chu.
kibangiyakan do. Ublay nam ta kaburam ka jong. Amen. Tong ni pendam makjing tuai. Ublay ba kupa jungi ba penang. I aingu yami. Bamlang blay ba iye yangi. Ubay kaya keren. Haki donut bagi mensim ka jongi. Wala ringi day ban yat ling ba. Ya ke jing ke jing ele, ke jing sdeu, ba ke jing sitam. Ki baharu kom. Hakani ka partai. Henry kani ka tien ka bakhot ka jong me. Kapan kan mau yingi. Ba me memju ino no yingi. Me yingi. Paling baki ni ke jing kendo ka bangimat kendo. Me ay khot yingi bangin wan sejan syame. Pan mat ya ke jing ka jong me. Pat ban pen scam ya ke jing day ka jong me. Rengkat lambat me. To menis nai. Ya ban khot yingi lang paro. Bangin IT ya la ka jong ka jing em. Ban ngai pat ban pdiang ya me. Kumutrai bu nong pdiam jong. Gi pla bangi long kin nong pop. Gi don kam ya ka jing le is nai ka jong me. Ban map iki pop ka jong me. Pat ban thau thamai iki do not ka jong me. Bangin la ban long. Ki khun ki bliok mat ya ka jing su spa. Apa ka snam ka jong khun ba it jong mi uchi Jesus Christ. Ubla syayap alo ka ting pna. Da ka bantaban pen em ya ki nampap ki bakom. Pdiang ya ka Jingrwai ka jong. Da ba teng Jesus ngi pan ki ni menta ba to lakta. Amen. Ni aingu yo blay ubla long ringkat lemat ngi lemak ni ka jingshakri ka bni yo. Ni ai kublay kerpang ya kitu barok kublay shimbenta ni ka jingshakri. Tu blay unsnei ban Kyrkhu ya phi. Bat kumju ya phiru ki par ngai bi pat ki parlok barok ki be pej ya ka program. Ublay unisnei ya ban long ringkat lemat phi. Ba phenang yo bor ya ban yai san ha ka jinget ba ka jingit ban syakri yo trai ublay haki por baro. Ngin Pynwai no ya ka jingshakri ka jong yo blay. Da ka bang nirwai ya ka Jingrwai ka blai spa san pu khundai. Ka Jingrwai ka blai spa san pu khundai ba adin jong ni ka Jingrwai ngin sayawai. Dan trim, nam shep
กันรันน้องเป็นเนมูดอนนาจานอาจิสุลองอุลองบากอรดอจิสุลองอุลองบากอรดอจิสุลองอุลองบากอรดอฮาบักเกลอนดุนยารับ Habanga kodun juba Jisu longu long bakorodor And the right jim ngan boy shaying Pat kiloki barale shankman Unsaya wailang baro Ya ujenom ban yaro Jisu long ulong bakorodor Jisu long ulong bakorodor Jisu long ulong bakorodor Habakelon unyarap Habangakodun jubab Jisu long ulong bakorodor Tong ini wai. Terai ba ka jingit ba ka jong blay bu pa jongi ba beneng. Ka jingai ka jong trai bu nong penim ba it jongi uji su Christ. Lem ka jing pensat bor ka jong mensim ba khu. Ai bikini ki Kyrkhu kun yai shongsa ringkat lembat ngi. Nadu mentabat hatu halakata. Amen.